Hatu fitip balat design ya ka notification jong ke Instagram. Haka takurkom balat fi post ya ka dur jong pi haka Instagram. Bat lada ki perlok jong pi ki like ya ka toko foto jong pi ke Instagram kam ay pi ya ka notification instantly haka toko clip mat. Bat pin yo zero light haka toko foto ka ba pila post. Henry dalak hambon ki likes ke Instagram kan sa send ya ka notification syaka phone jong pi. Haka por ka ba pi post ya ka dur ha Instagram lani ha Facebook. But haki tu kipor kamuan kan notification hapo ka phone jumpi. But haka ta kapor pin snow bahadu ka tu por ngala post ya kadur hapo jong ke Facebook lani haki Instagram. Balai amdan balai ya kadur jongi. Hatu kadur jonga kalong ka bomler. Balai kin kim julai ya ka foto jonga. Pi perkhat kumta. But langba kani kawan katakan negative thinking haka mind jongi. Henry kensan kawan kan notification haka phone jongpi. That someone like your photo. But hangta kan wan kata ka extreme feelings jong ka jingkmen. But hangta ka brain jong pi kan release kampon ya ka dopamine. But day nakata ka daw ngilong addicted ya ka Facebook lani ya ka Instagram. U president jong ka team ka ba develop ya ka growth jong ka Facebook. U chaman pahila patia uong bahateng-hateng ngasngon dom bahai la de. Bangila develop ya ka program jong ka Facebook. Hakata ka rukom ba ka brain jong ka user kilong pendon kam. Kapan mi kampon ka dopamine. But day nakakadaw ki berung kilong addicted ya ka Facebook. But nakakadaw ka snew ki imlang salang jongi. But namar baga brain jongi ka penmi kambon ya ka dopamine. Nakakadaw lada ka phone jongi ka jengay nangi tang kendiat ru. Ngila long kum ubej, ngila long panik. But kani ka jian namar ba man kasngi kumba ar lani saukanta haka shisngi. Ngibon kam hilade nakamta ban touch nakamta ban swipe ya ki phone jongi. Karkum ka jingwat benia jong gari ustad haka average ubriu haka shisngi ukta ya ka phone jong hado ar hajan rus pa sen but hoy kata ka de ka jingshisha hado ar hajan rus pa sen hado fuju perkhat bakat kini ki application ba pair baton haka phone jongi nodo ki WhatsApp ki Facebook ki Instagram nanta ki game ba pair ki engineer ki ba develop ya kini ki apps ki perkhat ayu kain hakapor ka ba ki le ya ki programming jong kini ka application bat kata ka long ka ba simple ba ki pendon kam ya ka way ka technique ka ba ki code ya ka dopamine release using variable rewards. Te hashwa bangin betang ya kene bangan batai benya ap haka jingi de bat kane ka teknik ngin ya keren shwa ka kane ka dopamine haka simple term kane ka dopamine kade ka kenja hormones ka ba release nda ka met jangi haka por ka bangi kemen ladang itip bangin sayo ice cream ka met jangi kan release ya ka dopamine wow mentaga singi kade ka singi ka bangan sayo ya ka bainong ka met jangi kan release ya ka dopamine menne men singi ngaklik ya ka we ka dor ka ba itanan bah nasisha ngalai post ya ka hapo ka FB lani hapo jong Instagram but ngatharai ngan yo bon bahaki lights but hangtaru ka met jongi kan release ya ka dopamines menta ki engineer ba ki psychologist kira singotho ba balada ngi develop ya ki apps jongi hakata ka rukom balada unong pendang kam marsen open ya ka application jongi kan release ka dopamine na ka met jongu perkumta unsolong adik ya ka application jongi par ngin se anong mangi kini ki engineer ba ki psychologist ki singotho ya ka concept jong ka dopamine hadin ka way ka experiment ka balale da way u scientist bakerteng o BF Skinner haga experiment jong kani ga experiment jong uni u BF Skinner ulale halor jong ki khnai namar ba utip ka brain jong ki khnai kam ye pher na ka brain jong ki briu ule lai telige experiment halor jong ki khnai u shim ya ki khnai bar u set ya ki haga way ka sundup ka ba ula shna ba hakani ka sundup udon u liver man press bat lada ki press ya uni u liver kan mi ka jimbang ule ya kene ke eksperimen halor jong ki khnai ki bala shathan la khambon bon si uni ukhnai usyang sharum sheneng hakata ka sundup utwat chane chatai kansan ukum press ya uta liver par kami ke jimbam nak tak thliu ka bala bo bar kumta kila nang beteng shu ya kata ka proses hado ba uni u Skinner ula job hakata ka jingper syang ju ban penlong ya ka habit halor jong uni ukhnai ban press ya uta liver ti kamut hado ba uni ukhnai ula long melin bahakanu kono ko por ba urung hakata ka sundup press ya uta liver pinong ya ani uni ukhnai te mangi par kibriu ngilong ki bastat kimla ban trap yangi hakane ka jingriam jongki Henry perlok ngan ongepi bakini ki nong develop ya ki apps kila design ya kani application jiki haka jok orkom bat haka jok nong rim jongane ka experiment jong BF Skinner day nakata kadaw bahagan ko por baka wan ka notification na ka Facebook lani na ka Instagram someone likes your photo instantly piku awan klik ya kata ka notification kumba uni ukhnai press ya ka liver marsen klik ya kata ka notification ngin yo ya uperlok lani ka perlok jengi
bagi likes ya ki foto jongi bat kumta ka met jongi kan release ya ka dopamine jong ka jingmen kumba ka mi ka dopamine jong uni kunai ha ka por ba opres ya auto liwar ba yo ya ka jingbam bat day nakata ka daw la train yangi baman ka por ba ka wan ka notification ni de ban click ya ka bat kumne suki kan develop ka habit hangi bat ni long adik pat ha ka phone jongi rafi ong wow रुको जरा सबर करो Une u BF Skinner ulale sa kaway ka experiment hakaba ubatay siya panggani ko variable reward system u Skinner ulap ba uni uknay umpress shu ya uta uliver lada unay da kiwi par rewards tada upress ya uni uliver hado ba uni kunay ula long beat lada I reward lani I reward ru ukumen kabamut kan release ka dopamine na ka medyo but suki kala long ka addictive habit ha uni kunay ki technology jong ki company bapher ki nang bha kumno man panon kam yakani ka result jong ne experiment but day nakata daw bahabang scroll ya ka Facebook application jongi inyo iya ki katukat ni ki post na ki video ki bangim snout nat man pet leni ibang Henry kan san kan mi ka video leni ka post ka bangi itnat hangtang istang man pet ya kata video but ka Facebook kan ai shu ingi kum kini ki video ki bangi snout nat man pet but hangta ka met jongi kan release ya ka dopamine but ngin long addictive ya kini ki application jong kini ki company bapher nga tharai phila lap hi dalade ya kane shibu menta la refis nyot nat man pe ya video ki baston bite ka Facebook kan pan ep kum kitu ke chai video Henry la refis nyot nat man pe ya video ke badesh phangkaniam ka Facebook kan pan ep kum kitu hi ke chai video bat kum ne ka met jongi kan release ya ka dopamine bat ngilong adik hakini ka application jongki ka ju ka jia hakapor bangi ya ka game marsen open ya ki game ki company kin pen mi shwa ya ki rewards ya ki events ki bathamai ki bawan haka game bat ngikman ban yo i ya kini kamtam larangi yo ya ki free rewards lani ya ki rewards belong rare bat ka met jongi kan release khambon ki dopamine hatu video i baka company jong ka game ki ai free rewards ya ki content creator jong ka game jongki bat makipat lagi skill joki ki pen ibang yangi bat mangiru ngi penlut bisa bon hakiki bat kumne ka met jongi kan release khambon ka dopamine bat kata ka penman yangi PE hakini ki artli ki experiment jong Skinner ula pensya tangan yakini ki kanai ki bon sngi hadu bakala suk yaki ban pendrong ya kanu kan jinglong Henry haki kanai ki bala kadang pat kalong ke bacenjar ban pendrong yakini ki jinglong bat nakamata jong kini BF Skinner ula le da kawai pat experiment bat kata kalong ke bakham addictive banyak itu ki ardat ki experiment kaba haka jaka jong ke reward u ai da ki jingpang kaba ukhot ka negative reinforcement haka jo hi karukom ula set pat da ukhnai bala kadang u ai koren ya kata sundup u ai ya ka koren in a small amount bat la press ya uni liwar kan ja kata koren haka bastang uni ukhnai umpana ya kata koren namar ba kata koren kalong barit ba Henry kat bana increase ya kata amount jong koren uni ukhnai lastang man longkum ube bat ujom sharung shaneng haka kata sundup bat haka bak hadu ula pende ya ka met jong haka kata liver bat kata koren ka ja bat uni ukhnai la perkhat bala da press ya uni liver kan ja kan ka koren bat haka jukur kom ula le bonsen ya kani hadu bakal along ka habit jong uni ukhnai pan press ya uni liver habadon lani omdon koren ru ngatip bon na pipi perkhat kumno ko ni kan negative reinforcement katerekam ha ubrupat ha kimla ban ai jingpang yangi Henry ki pen stress ya ka brain yangi kandiat bat kini ki programmer ki khot ich ka bamur ka jingdaj bo ya kan ka proses berkata ki le da ka mystery method ngatrai pgio hi bakawan ka notification someone like your comment on Facebook tipi kwa ai batip manu ita is someone iba like ya ka comment jonga kadonru ka notification ka bawan kumni that someone mention you in a story te kata ka jingkwa tip kala daj bo ka ich batip nga comment ayu kum to sha baki like ya ka comment jonga bat lada don ma reply tip kumnu kin reply tip manu ba like ya ka comment jonga tip manu ba mention yang haka story jongki arkom ta kawan kata ka mensem jong ka jing dai boy ka jing kwa tip pat ngim skang thu kum nu ka khti jongi ka like ka phone ban open ya kita ki notification pat namar jong ka ni ka daw ngilong adik pat haka phone jongi mentah ngat harai pla tip kum nu ngilong adik haki phone jongi ensure wise ya pi ya ka ki bangila learn haka ni video kabanangkong ngilon ya ki lai teli ki experiment ka bale da uni BF Skinner kabanangkong ka dopamine kan release haka brain jongi lani ka brain jongi ka crave ni ka kwa ya kan ni ka dopamine haka experiment kabanangkong uset ya ukhnai but u ai reward you but kumni uni ukhnai u develop ya ka habit ban kata ya uliwa haka eksperimen kaba arpat uai daki variable reward kaba uproof bakata kalanang pelong shushu ya uknai banlong adik auto liver but haka eksperimen kaba lai pat uai daka pain lani ka negative reinforcement kini ki long ki rukom hakba kumnu kini ki engineer dan ki psychologist develop ya kini ki application kile nakabantaban pen adik yangi haki phone but lada phikwa yanga bangan wanra ya video hapi kumnu bangin jingai
nakini kado pemin so comment support jong comment section ngin saya kendo ipi haki we par ki video ko blai shibuna ya ka por jong pi